Kishpau teli kiri ki baklan bha ban supply Umphniang ha ka pyrthei barok kawai ka preng subha phi ki parlo ki bajus ngau tanat ban page ya ka video ha ka ne ka channel ha ka ne ka video mynta ka sngeng ni page ya kishpau teli kiri ki baklan bha ban supply Umphniang par ngina page ro katno ki pynmih ha ka shngi par katno ki kamai ha ka shngi bat ha ka snem Perkum bangi jutip baka Umphniang kalong kum kawai kamar ke basan syar ya kayok kakot jong ke pyrthei barok kawai perka Umphniang kalong ru kawai ke bapenroy ya kayok kakot jong kari perka Umphniang kayarap ya kayok kakot jong kari om tang nakabadi ya ka henrai kayarap ru da ke bapendan kam ya ka kum hagi kali hagi karkhana par haki wei ki benta te paralog ngan pen slam shi khubor jong phi tungina pejno ya kita kishpau teli kiri ki baklan bha pynmih Umphniang Haka kedan ke Banikong dari ke United States ke pynmih kumba khatlai punsan million barrel ha ka shngi par haka shngi ka kamai kumba praspa $10 million AA par haka snem ka kamai kumba arspa khandai pusan billion dollar bar haka kedan baar dari ke Saudi Arabia ke pynmih kumba 10.1 million barrel ha ka shngi par haka shngi ka kamai kumba ruspa $1 million bar haka snem ka kamai kumba arspa billion AA bar ka bakhamso flash issue nabanta ka Saudi Arabia ka longba ka Saudi Arabia ka dai ka leader jong ka OPEC ka bala ban control ya ka dor jong ka Umphniang bat phila ban kaliba ka kata ka OPEC ka full form jong ka OPEC ka dai Organizations of the Petroleum Exporting Country bat ka OPEC ka dai kata ka group jong kiri ki ba pynmih Umphniang ki ban yatri lang ki ban control ya ka supply jong ka Umphniang sha ka pyrthei bat kiri ki badon ha ka ne ka OPEC ka dai kum kari Saudi Arabia Iraq Iran UAE bat Kuwait bat ka thong ka bakongsan jong ka ne ka OPEC ka dai ba kan penne ya ka dor kat kum kayok ka kot jong ka pyrthei bat kan ya daru ya ka jing yo nong lane kum ong ka tin phareng to keep oil price stable and to protect their profit bat phila ban kiliru ba palai ka Saudi Arabia ka dai ka leader jong ka OPEC ka Saudi Arabia ka dai ka leader jong ka OPEC namar ka dai maka ka pynmih sibun tam ko Umphniang napdeng kine ki member pat kumta ka Saudi Arabia kala ban control ya ka dor jong ka Umphniang da ka ba kan penduna pat penkiu ya ka demand bat supply bar haka kedan balai dai kari Rusia ka pynmih kumba khandai million barrel AA ka Umphniang manla ka sngi bar haka shngi ka kamai kumba sanspa $1 million AA bar haka snem ka kamai kumba shispa khandai phnyau billion AA bar haka kedan basau dai kari Canada ka pynmih kumba san punyau billion barrel AA ka Umphniang ha ka shngi bar haka shngi ka kamai kumba laispa $1 million AA bar haka snem ka kamai kumba shispa $1 billion AA bar ka Umphniang jo ka Canada ka don bun bha ki siap bar kumta ka Canada ka ban pen khuj bha ya ka Umphniang jong ka bar ka khamdut ksan ban compare ban ya ki wei kiri bar haka kedan basan dai kari Iraq ka ba pynmih kumba 1.1 billion barrel AA ka Umphniang ha ka shngi bar haka shngi ka kamai kumba arspa $1 million AA bar haka snem ka kamai kumba khandai $1 billion AA bar haka kedan ban reu dai kari China ka pynmih kumba 1.9 million barrel AA ka Umphniang ha ka shngi bar haka shngi ka kamai kumba arspa $1 million AA bar haka snem ka kamai kumba khandai $1 billion AA henrai warla ka China ka poi haka kedan ban reu ha ka jing pynmih Umphniang ha ka pyrthei henrai ka longru kum kawai ka ba pendon kam sibun bha ka Umphniang ha ka ri jongka kumta ka China ka ha ban thit ne kwei kiri pan pendap ya ka jing don kam jong ka ri jongka bar haka kedan ban nyau ka dai ka UAE ka ba pynmih kumba 2.2 million barrel AA ka Umphniang ha ka shngi bar haka shngi ka kamai kumba arspa $100 million AA bar haka snem ka kamai kumba nyop khandai billion AA bar haka kedan bafra dai kari Iran ka pynmih kumba 1.1 million barrel AA ka Umphniang ha ka shngi bar haka shngi ka kamai kumba arspa $10 million AA bar haka snem ka kamai nyop $100 billion AA
Perwadlah ke Iran ke Syal Eben persyahir thma ha kiwe kiri jong ke pyrthei hre kadang longkum kwe kari ka baklan pha pan supply Umphniang ha ke pyrthei. Bat ha kakadan bakhandai dai kari Brazil ka pynmih kumba lai point sau million barrel ke Umphniang ha ka sisngi. Pada ka sisngi ka kamai kumba ars pa sau million dollar pada ka sisnem ka kamai kumba nyau sau billion dollar Pat bun ke Umphniang jong ke Brazil ka don harud duriau. Pat ka longkum ka wei kari ka bom hap ha ka OPEC ka baklan ha ban pynmih Umphniang ha ke pyrthei. Bat ha ka kadan ba shpeu dai kari Kuwait ka ba pynmih kumba R.1 million barrel ka Umphniang ha ka sisngi. Pat ha ka sisngi ka kamai kumba shispa sanpau million dollar Pat ha ka sisnem ka kamai kumba sanpusau billion dollar. Perwadlah ke Kuwait kalong kari ka barit henry kalong kum kwe kari ka baklan pha ban pynmih Umphniang ha ka pyrthei. Bat ke Kuwait ka ong ba hakine kisnem ki bansawan kanang yai persyang ban pynmih khambon shushu. Te paralog ladangi pej yakine ki shpau tele kiri ki ba supply Umphniang ha ka pyrthei nila ban ong ba kine kiri kila ban penkiu pat penhiar ya ka yok ka kot jong ka pyrthei. Namar lada ka jing pynmih Umphniang kaduna kador kan kiu pat lada ka jing pynmih Umphniang ka kiu kumta kadoru ka hiar pat kane kadai kata ka law of demand. Pat kane ka law of demand kayat kam habarok ki yau ya dia thiet jong ka pyrthei. Pat kumta ngila ban ong ba ko Umphniang kam sham ladai tang kita kitiar ki barit henry kalong kum ka wei kamar ka baklan pha pat ka bala ban penhiar pat penkiu ya ka yok ka kot jong ka pyrthei baro ka wei. Te paralog mynta kasngi tang kine ki video pat ngalangej ba philayo ki jing tip katto katne ya kita ki shpau tele kiri ki baklan pha ban pynmih Umphniang pat katno ki kamai ha ka sisngi bat ha ka snem. Te paralog lada pisno tanar ban snap ya kum kine ki judge video pat clear ban subscribe ya kene ka channel knang ba phila ban yo ya kum kine ki judge video ki bangan sa pynmih ha kisngi ki bansawan berkum juru kum kadak ban support ya kene ka channel khublei shibun.